Kuplay step ya pi baro ki para lok prajor ki para bangai bait ki basngap baca skor ya kane kacing hikai ka balengkot na kaktin ka jong blay ha kane ka step para lok bait ka kwa ban ya thu ya pi katu kat ne na kaktin ka jong blay bat ka benta ka banga kwa ban ya benta bat pi ha kane ka step ka long kumno ki khun kin long ki bako ngu bat ki ba im ka jing long ba ba ngiyo i hakini kisngi ba ki khun shisha ki la ya hala ka jong kamon kim ko ngu shu ya la ki kmi kpa kim skap shu ya la ki kmi kpa bat bun ki khun ki la penjau umat man la kisngi ya la ki kmi kpa da ka ba ki la le ya ki kam ki jong ki da ka ba ki pensongsi ya ki leng ba ki ktin ka ba ki keren bat bon ki kmi ki kpa ki lawat ki lat ki lenti ban weng ya kana ka jing henry kimla kat ba ki sedang ban weng henry kanang kraw pan para lok ba i nga kwa ban ya thu ya pi ba ka don ka wei ka lat ka ba la ban wan ra ya ka jing kala bat kabahikai ya gajing im ban im ha kalenti badai tongin ya pe ki ai kita ki lat ki ban ya rap ya ki khun jungi ban im ka jing im ka ba ko ngu ban ka jing im ka ba ha la ying ne habar la dingin pe bat nga na ka tin ka jong blay na ka probab lan nong ka ba ar po ar de khot ka ban riu ka tin ka jong blay ka ongkom no to hikai ya khenna ha kalenti ka ba udei ban le lan ka kalenti ka baude ban yai te un kan ria na ka wat ha baula temen ha ga ne ka tin ka jong blay ka da kern shai ba ya ki khun ki jongi ka dan kami ngi nandu baki dang rit kam de ngi ban ong hadu baki da poi da ki post nem lan ne ki khatan snem hende ka dei nandu baki dang rit nandu baki dang rit na badu baki dang sngow thu ka muat karan kami ngi ban sneng ban kedo ban pen i bat ban yalam hakalenti ka bade khnang ba onda ba kila he kila san kila rang ba haga tahi ka ju kalenti kin im bat kin yai haga jing im ba man la ka si para lok ba e nga ko ban ong pi ka ting ka jong blay ko ong ro yengi kai kai ngi ba kam dei yengi bangin kin sting yala ki kun ban shu i yala ki kun henry ka probab shu ka ong ar po ar hi ka khot ka ba khat san ka ongom no ya ka jing bi la te song ha ka do no ukhenna henry uding ka jing sneng sempat un be ya ka shajingai na u ngiu i ba unong tho ya ka ne ka probab u da hi kai wong ba ka jing bi ka jing bom so thu ka ta ka jing bom shempang ka la te song ka la don ha ka jing im ka jong khanna tip ka e ga badai tip yak e bom dai henry ka e ka bagi dai ban le kum ki kimi ki pa karan kam ya ki ban sneng dau tau ding ban sempat ya ki ban hikai ya ki ban sneng ya ki ban pen i ya ki namar baki khanna nadu baki dang ret kim song thu bat lada ka jing im jong ki ka om don ba pan so thu ye ki balada ki le kat ba ki so thu ka mot la ka long shak ba bha kala bha heda shalong ba sniu ka mot ka jing im jong ki ka ba nang sniu an na ki la kham he henry ka ba kham ka ba ngila ban so thu hi ka long ba ka per thai ka ba ngi im la dau briu la dau khanna yo ka jing kai na do ba dang ret ka ba mot ka ba bha ka nam la ba ni lam yu namar sau dong sau kun ka si ba phai ka jing sniu ki kam sniu ki baharu kam ki la ap lupa hende ka naga taga dau namar ba ka jing sniu ka la bun ha ka perthai ha ki sau dong sau kun naga taga dau don kam ya ka ban don ka jing sneng don kam ya ka ban don ka jing lam ya ka jing im jong khanna balada nadu ba udang khanna pi kai pi sneng pi kedo pi pen i ka pensuk ya pi onda pi kita ki khun jong pi kin dala he la chai la sisi ko pa noi pi ne ko wei la sneng la kedo la pen i ki ha on karung ha gajing mo jong ki henry namar bagane ka perthai kalatan palat ki jing peman jong ka na kata gadau da ka bor jongi ki briu ngim la shu ban le ya ka
la ngila sneng ngila kedau ngila pen i ngila du tiak du dem ban pen syai ban kedau ki Henry kila sngau thu bun ki khana ki sngau thu Henry na mar bau peman ka bor jong jingdum ki bor jong ki mensi peman kila kta ya ke jingmut khat jong ki khana kumta ta ka bor briu jong ki kmi ki pa ki mla shu na kata kadau ki don kam da ka bor ka jong ublei ka ktin ka jong ublei ko ong na ki sam ko ngom no ada utrai te ya ka ying ki ba te ki te minat leno ada utrai up ya kanong ba ki ba up ki up minat leno ka bamot ni so thu ba ya ka jing im ka jong ubriu la na ka briu la ne ya ka long ying long sem la ne ya ka ta ka jing im ka man la ka si la da utrai hi sumar la da utrai hi yada kita ki ba up kita ki ba treshitom kita ki ba sneng ki ba krau ki nom la Stephen Poy ka thong la da utrai yo ban sanchar ya ka jing im ka jong we po we ubriu na ka ta ka da na du ba dang khana karan kam ban don ka ta ka jing seng nong rim bandon ka jingai ka baskem khnang ba unyo alai na shibun ki jing ba ka jing sniu jong ka ne ka pertai ladangin pait ka weiru ka noksa ka bangila ban shem na ka ba ar Timothy lan nong ka banang kong dakot ka ba saw hadu ka ba san hang tong yu i ka ting ka jong oblai ka ye thu ngi baladon uwe bauta ude Timothy baru ne Timothy ka ba ka ting ka jong oblai ka yu thu ngi tongin pole bat nga ar Timothy wait khot ba saw hadu basan ko gomno ngada kwa ban yu i ya me haba ngada kan mau ya kita ki jingjau umat jong me ba on yo pendap ya ngada ka jingkemen haba ngala kan mau ya kata ka jingai ba klem arsap ka ba hame ka bala shong nang ko ngai ka kyau jong me ka Lois bar ka kemi jong me ka Uniki ban nga ngai scam hameru ngiu i syapang kata ka jinghikai ka bala kren sepang jing im ka jong Timothy Timothy na du pa udang rit ulayo ya ka jing hikai na ki kemi na kita ki mei jong ki na kita ki baying basem ka jong kita ki badan ha ka ying jong kila sneng kila kedau kila pen i na du badang rit ban i ya ka jing im jong Timothy ulanang san namar bolo yo jingkai na do badang red ulan nang san hagata ka jing im ka papha bat ha do ba unda kiu ba unda long ro uta unong yalap wat ka tin ka jong umplay ulong ro uta ubat trei wat ka kam ka jong umplay ka daw ka long namar ulong ukena banadu dang red layo ya kawan seng nong rim ya kata ka jingai badai namar baka jingai ka rung ha ka jingmut pakat jungu baka ketin ka jongu blay ka rung ha ka jingmut ha ka mensim jungu baka ne ka ketin ka jongu blay kala sandur kala thau thamai baka la penla yo Timothy ban im ha kalenti ka badai na kata ka daw para lok pa e ladangi kwa baki khun jongi la shai la shisngi kin im kata ka jing im ka babet kin ya kalenti bapha kalong ka badan kam yangi kom kik me kik pa kalong tongin sneng ya kikon kikti na du bagi dangret pa eki shaka ying ka jong utrai baki nyo sngow yak tinga jong blai ai lat eki baki nyo sngow tinga jong blai ai lat eki shash pen ai ka por yaki baki nyo ban lech shaka ying ka jong utrai sneng yaki pen bor eki baki lech shaka ying ka jong utrai namara baki nyo ban lech shaka ying ka jong utrai ha baki yo ban nyo sngow yak tinga jong blai ka tin ka jong blai hi kan sandur eki ketin ka jong blai hi kan khata yaki barkan penlong yaki ki briu ki bathamai ka jik im ka bathamai bar ki briu ki babai bar ki baya ha kalenti ka badai na kata ka daw para lok pa in ha ka ne ka por tongin nom bu put tongin nom khang ki khun ha ba ki lech ka jing seng tongin nom khang ki khun ha ba ki shakriya blai lada long ka bala tongin pensange ban ai kam yaki ha ba ki ong ban lech ka jing jong tra ai la de ki nang ba onda baki li sngow ka tin ka jong ublay kin long kita ki briu ki ba phi pen suk la shai la shesi namar balai dan ki kme ki pa ha ba ki khon ki kwa ban le jing seng hen ki khang ki pha ki ya kane ki pha ne ka tai ba da khat du onda ba ki khon jong ki la so bang no ban im ha ying ban trai ha ying bat kim so bang shu ban le jing seng bar kum ta ki stang ka jing im ka ba
pensongsi ahi ngasem ki sedang ban kernkor ahi ngasem barang ta ki mi ki pa ki sedang ban kerpat ya ki beri jong blai ki sedang kerpat ya kita ki basan ya kita ki ban duai lem ta ki kon jong ki endre kim kan mau ki perkhat ban adu banang sedang ki khang ya ki kon ban la jing seng ki ai kam ya ki endre nga kentu ya pi nadu kan ka khaleman ai lat ki kon jong pi bakin la cha jing seng ai lat ki kon jong pi bakin yo sngau ting jong blai kana ma ki laban im kalenti ka bapai hadu bagi darang pa hadu bagi temen kin yang scam bakin yai akalenti ka badai to blai kor ko lang ba kan deng jingkren ka balengkon to ngin duai na ka por atra ji su blai ba kodor ka wana khamat jong me ha ka step ban duai nam ta ka wei pe ka wei ka long ying ka wei ka skor ka basngo bot ka basngap ya kan ka jingkren try blai la da kila don ki khun ki jong ki pala yai ha ka lenti ka bom dei to men kata men sanjur pathamai pat ya ki to is ai ya ki par kum jur nga duai ha ka por ki kmi ki pa ki badon ki bot ki sngo lang ba kan ka tin ka jom try to ai bakin ai lat ila ki jong ki khun bakin lek sha ka ying jong be knang bakin yo sngo ya ka tin ka jong me nama da ka yo sngo bat ka yo sngo ya ka tin ka jong me ka penlong ban ngai ban le ya ka tin ka jong ublai ban im ka jing im ka ba ka kum ka mon ka jong ublai to ker khu ya kini bas ngap ma try to sha sko to is elam ya ki pelaj na ki bas new na bangan doai ngapan kerteng ka jong chi suban nasaret amen pat amen to ble ker khu ya pi paro